Kajingdan kikenhun self-help group kiba persang banyeng halaki jongki kijat da kaba seng ya laki jongki kam la kalong haka kam rap kam riang la haka ri jingri haka basna jing sna da kaba penwan dor dau se ne haka no kuno kaliang kala ban long kaba le no ei la da kam don kanu kuno kalat yaki ban de hayo hahat. Halor kani ka Department of Soil and Water Conservation haringkat ka jingi tray langbat ka Meghalaya State Watershed and Wasteland Development Agency haka hendri tarik uno pra arjar arpulai kala penlong ka self-help group mela ka baar hapo ususu tham auditorium haka bagi kunhun self-help group na kelang ka jela kilawan banyasim benta ban pen i yala ki jong ki jingri bat ki jingrem. Lawan Menteri Perdaya kani daw Menteri Ketanat Soil and Water Conservation Umar Kuis N Marak haringkat ka jingadon lang UMLA ka Mauring Keneng uba Havingstone Kharpran ka Director jong Ketanat Soil and Water Conservation ka kong Ibasisha Renja Nalor Kiwaipan. Nakaliang usulong mil ukurwa ka atyar ulayo banyakran bat ka Director jong Ketanat Soil and Water Conservation ka kong Ibasisha Renja halor ka jing temu jong kani Ketanat ban penlong kani ka mela. Nakaliang kakong iron ja kaloang baling ba kani kamela kajing mentoy ka baki kenhun self-help group ki yo kalong ban pen i yala ki marap bat ki tiar ki baki lasna bat kan long ru kajing pen selur susu yaki ban tray khambha yala kakam nalor kata kaloang ru baling ba ka skim Pradhan Mantri Krishi Sinchay Yojana lani ka PMKSY ki kenhun self-help group ki yo kajing yarap ka ba arpusan hajar ban sedang yala kakam Simpelong joni akan ke SHG mela apok jong kani ka scheme ka bang yo na po ka Government of India ka scheme ka bagi khot ka Pradhan Mantri Krishi Sinchay Yojana Watershed Development Component 2.0 halo jong kani ka scheme ka don ka guidelines halo jong kani ka guidelines pawai ka jilla hapo ni India ki debet ban pelong ya kani ka SHG mela ini ru hapo kani ka jilla joni ni pelong ya kani ka SHG mela kathong ka ba hakmat do balai bangi pelong ya kani ka SHG mela pelong namar ba hapo jong kani ka scheme ni hapan form ki self help group ki ba phair ki badai jong ki kin thai la ka jong ki shin rang la ka jong ki don ru ki self help group ki ba mix up deng ki kin thai bat ki shin rang ru tilada umdon kum kani ga yo ya dia the sheno kita ki jing thum ki jing tap ki jing pinni jong ki group ini ki group jong ki shna ki ni thio i hi ki tiap na ki ni na usit tilada ngem pelong kum kani ga yo ini ki jing thum ki jing tap ki jong ki kat no FP ken la de lada don kum kani ga yo ni yo ban expose ki ni ki prio na sor kin tip ba o plan hapo state jong ki don kita ki self help group ki ba thumjur ki don ki self help group ki ba shna ki jing shna ki balai pujat na usit ki don ki self help group ki bari ya ungap ki don ki self help group ki bari ya ki bari jingri don ki self help group ki ba thum sentil te kanyarap ru em yaki menta da kabadon kani kayo lawan thiet mangi ki brio yo pisa ki ni ki group jomi kan pinslur yaki kay bakin na lek phai nang ni sala ki jong kishnong kindang tray kham ha halor kani kaski te kong kum kini ki ong kini ki self help group kini ki dei petang na kani ka jilla antar na kani ka East Khasi Hills ne ka dei ba nabarokhat ki state ni nabarokhat ki district ki ba hapo kani ka jilla Meghalaya iwan banyak simbenta kani ka self nalaman ta kasni bat idon kung ba 100% kili pistol jong ki self group ba pher ki gon ra la ki jong ki jingdi te kong ka ai bade kata ka jingmen toy ka ba kini ki self help group ki yo na kani ka mela menta kasni ma kata kong bangala ong ya bi da ka ba ki wan ra ki jingdi jong ki hang ni tu pi yo ka mai ka ji kan penslur ya ki ken nang ni shakmat nang lek kinalek phai kinang ham rap shushu kinang ham shna shushu ki tiar jong ki abadon kum kani gayo tiki ki social MP bandang rap khambot nang bahaka wai pat ke mela kin so thu kai nada ki lade menta ka si tiki slot bandang tre susu ki kam nang penjanai susu ki kam jom ki bagi tre kani bah at the end of the day ki kawan ra ya ke jing roy haka yo ka kot ka kin pi ka nang salak ka jom ki nakaliang jong ka department pa dia haki ni ki snam na ni ki benai ki panwan nakaliang jong kisah pitanya dan jitmu em penlong jong kini ki program ena benta kini ki self help group kadang don dek kata kani ka PMKSY WDC2 koi kadang ya kani ka snem ka baan ka dei san snem dang sa salai snem ti wei self help group ibang iseng hapo jong kani ka ski
Dio jing yarap. Pakin sedang ya kikam jongki aku san haja shituru. Kata lo kabaan na kanega skim dio nakapisa ka bawat na poka sarkar India. Hakawai pat kalyang kinong di jing di ki balawan banya sim bentah kani ka mela kila penpai ke jing mentoy ke bakila yo naka bat hakawai kalyang kila penparu ke jing erap ke bakila yo naka sarkar hakapor bagi sedang ka kam henry kadang long ke baret ini wan ban i hani ya ke bani don ba yang le bani tre kini ki jing di jangi minta long haka ikani ga sang jangi mi de organic Iwan ban mungkin ban isa kong long batai hendak halor kata ki jing thong ani ki jing ra pi wan ben in takasini long kumki shriu an kara sing ki patau ki buni feature tamani pun la ban kip no de lingba kan ni pada na kai pada ka jing mentoi phigo na kani ka program penlong takasini ma Cuman tay bangi yo anak kani ka program kalong bangi nang penkiu shalor ya ka organik mar ka cing haka dapat ya kani kisni ka pamenta ngi dan kam mo ya ni cing thung ni cing bam ban long organik tang tahi bangi nang penkiu sha mo yakini ki jing thong ri ba thong hi ne awat ni thung ni de nakalyang ka sarkar hadu kan nuk de layo ka jing yarap nakalyang ka sarkar aja jing shan ya ni habai dai ba kania nakalyang ka sarkar kam niyo kindia longkum kacing sedang niyo kat hadu kata tingin palam dia kata kacing buat nak sarkar kalau engkau yarap ni amni ni kadang duna ni kum kacing sedang pengi biang ni ndangi lakam kiu sakamat kangi hap dan kam kadang duna nalasinong untung iwan hani naga biu ajung metlang biu untung idon kini kitiar beriwan peni sini mandi kadai ke bagi layo training habai dai bagi jinsnai ke sabon sedia kawai entah ke jintan ni pelang bat ke jinsu ki pelang entah mengkat bat ki asya ke habai bat ke jinsnai ke sabon isu yo tangka training empat don kitir tiba biang hidang suset hayeng nang ta ni syit kitiat sada hieng bat ni syit nang di tangah syikis nong thawa jong pala peni saba naman patron kitiat tiba biang ha bay dai ba chinai ke saban bay dai bagi tajin tanju nila yo tangka jing hikai hi nila sedang manisna aban tanya gini pala bat marketing tinggi empat don ngidang supha ya rak pendi ha hidupkan sya sinong entah ki pela baso janju isu atang training ngidon ki ko anak ki pranamba isu su entah ki phati entah he dia kong kini ki training ki ma tidak patai mentan to kani ka training kadi ka ba pha yang government ne kadi ba pialet ki ma pisia ne ipat nak yang government saki SSG banjet entah ngila ya pha ki member nak ki group jangi sale ki training habai dai bagi group jangi ngimpat yo ka jingarap ka behe ni syu tang ki jingarap ki barit ki ban long tang ki jing sedang ya ka group ke jangi re habai dai begini ki kam jangi ngimpat yo kan kono ka jingarap kaji mentoy kan long ba ngila ala ban penik sabar gini tiar ki jangi ki bangisna ikermen ba lang ba ki bangi yo ban rak sini kan long ka avantai siki baik